Working President jangka kasih Nyautrep National Awakening Movement Uba Thomas Basa Akat Simbalang jangka Katsantrik Uyayong Ulawan Ban Aiman Sim Uba H Ban Siudor Nonglang Chairman ka Green Tech Foundation Hakaba Ulapoi Jingsha Than Nakadaw jangka Jing It Mariang Kaba Sarkar Klatmu Bandin Lilam no ya ulum Pongdeng ngila awan ya kenduk yang Jerman bat isnai mani i baka lesi ka koi ka khia ka di ka kta ila tolot pa lesi inum la shu ban kren briu than ru de nagali nga jongi ngi tang we ban pen pau ka jing penrem ya ka jing kulut jing mala jo sarkar ma jongi haka ba lesi kim pat khot ki ban kren hoj nakaliang ka GTF ila pentip ba nakaliang ki majistor ila awan ban khot banyak keren hendak lihat se tang dak verbal communication kam long kai ka baka GTF ka kwa di dak city bakin kan kan long official kandidat ngam tharai ka ba perlong ka ba ba yang government ban ai tang tai city ru nai community padang idang pej ka por barang wan na kali yang jongi ngi penram ru ka sarkar man mentak lak change bang statement pi dang menen Deputy CM yang ba em nginum sina ai isu au lompong deng island ngin wan ra kum kan pelong no de ngi ba ka jing sisa ka de ba ka island lompong deng ka de bande ka restricted area na mentak kini gunung jing sina kam jondon jingmut ba sina nan polok ka ba jayu kan nan polok mentah kalau ngom nok kan polok mentah kala sini dor kan oti kadang kaya jing kata jing sya kata kami mariang lembah ka jing wan kan blok kumba kalong mentak jing sina long ski festival ki babon stangkin nyut kinier ki bilor ki ba pinlap le sia po polok ngim kwa ba ka lompong kan yo ya ka kan long balong kan ka nam polok mentar okay te ka sarkar ka ban sange ban penbi ki bai ba ki but ki ba ka persyang ban penbi lagi ki nyau li ki sini bar kalenti ka badai hi kamba ka GTF ka dawa hop na mata bani ada ya ka may ramong may mariang ka jongi dai ban subscribe ba ya ka MOU subscribe ya ka ba num dai bandar kanu ka jing sina hang the bo ka daulun nong lopong deng larang ile kunta le se ka kandai ka jing mentoy num da ka may mariang ka jongi bangin ai pateng pada ka syaka si pateng di barwan kan